Ha ka sngi thep vote 21 tarik mo, ka sngi thep vote. Hadien ba phi la ïohi ïa ka jingmih jong kito ki video, pyllait ïa ka jingmap jong phi ïa ka party VPP, pyllait ïa ka jingai ei jong phi ïa ka party VPP, bad pyllait ruh ïa ka jingïeit jong phi ïa ka VPP, leit sha police station da kaba sngewthuh ym shuh ïa kaba shim shit. Te shon ïa ka shap jong phi ha u Prah. Ngi khmih lynti ba kane ka jingleh ka jong phi u dei u dieng sympat jong ka jingïeit na ka bynta ka party leadership kaba don hajrong, ba nangne shakhmat kin ïaid da khan atka, kin ïaid da kata ka lynti kaba shem sngewbha ha khmat jong U Blei. Ym dei shuh kein ban ïaleh chutia, ban ïaleh chalak, ban ïaleh favoritism, nepotism hangne hangtai. Em. Te kane ka clear message. Nga sngewtynnat bha ïa kine ki briew ba nga kren kumta, ki la nym leit vote. Ki la kmen bha. Bad nga kren ïa ki party leadership ba ong pat shane, ka good news ngan ai ïa phi ba nga la long ready mynta, lada donkam ban ïalap election hangno hangno nga la long ready, tang ba ngan ym leit lada kam ai signal ka party ïa nga. Ngan ym leit lada ka Bah Ardent um ai signal ïa nga. Ïa ba lehse kim shaniah shuh ïa nga, kata te ka shong ha ki, tang nga te ka la khot totally. Nga la kloi ban digest ki jingthan, ki jing, mo, ïa ki bitterness. Te ïa kita baroh nga la kloi te ïa ka ban digest. Kita ïa mynta hi ngam don shuh kano kano kaei kaba rit, kaba thut ha ka mynsiem jong nga.